Ko ki paidbah baieit, phi i aïu ba kane ka sorkar mynta ka sdang, aïu ba u Chief Minister mynta u bun kam ban leit rung ïew sha kiba bun ki jaka. O, hadien la jan bad 10 snem phi dang sdang rung ïew, nga la hikai ka Voice of the People Party pleng mo. Shano baroh shi katta? Ynda la sdang hikai ma ngi phi la nang mo ban wan rung ïew? Phi la nang ban leit bam jadoh mo ha Ïewduh? Hadien 8 snem, 10 snem. Hato kane kam dei ka jingpynbieit, ka jingpynthame? O ki paidbah baieit jong nga nong ïa phi. O ki hana mynta ban pyni ba ngi ngi sngewkhia ïa ka jaitbynriew. O ngi la rai ba ngin tih bniah noh ïa ka history jong ka jaitbynriew. Nangno ki Khasi ki wan, nangno ki Garo ki wan ban ong ba kata ka sorkar MDA ka dei ka sorkar kaba sngewkhia ïa ka jaitbynriew. Nga la kren ïa kane hapoh Assembly. Nga ong kumba ka long ka MDA government lane ka sorkar MDA kaba kylla ban buh ïa ki mat treikam ha ka rukom kaba ka dei ban buh ïa kiei kiba ki dei ban pyndep shuwa bad ïa kiei kiba lah ban ïeh shuwa hadien. Lane nga ong ba ka don kata ka misplaced priority ha ka jingsynshar jong ka MDA. Hangne ruh nga ïohi ko ki paidbah, ka jaitbynriew ïa mynta kam donkam ban tip nangno ngi mih, nangno ngi wan. Kaba ka jaitbynriew mynta ka donkam ban tip ka long nangno une u Badri Rai u mih, balei tang u u ïoh lut ïa ki kam ba heh ha kane ka jylla ka jong ngi, balei tang u uba pyntrei lut ïa ki kam da ki spah klur bad ki hajar klur, nangno une u Badri Rai u mih. Kata ka dei ka jingkylli kaba ka jaitbynriew jong ngi ka donkam. Wat nym ïathuh khana sarong ïa ka 300 klur, wat nym ïathuh khana sarong ïa ka 1000 klur, wat nym ïathuh khana sarong ïa kita ki klur haba ki nongpyntreikam kiba myntoi na ka 300 klur, na ka 3000 klur, ki dei ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi. Ïathuh ïa nga mano ki briew na Nongstoiñ kiba ïoh ban pyntreikam ïa kine ki project ba heh, ki briew kiba nabar. Hynrei ki mut ban pynbieit ïa ngi da kata ka jingtohkit ïa ka tynrai ka thymmei. Kam pat donkam ma ngi mynta ba ngi tip, sa tip lashai lashisngi ym lei lei hi. Ngi leit pule ki kot kiba thoh shaphang ki Khasi, ngi leit pule ïa ki kot kiba thoh shaphang ki Garo. Ïa mynta ngin tip shuwa tang ka tar ka la biang. Hynrei ngi kwah ban tip mano une uba wan ban klun lut ïa ka spah bad ki kam ki jam ki jong ïa ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah baieit. Kata ka dei kaba ngi kwah ban buh ïa ka jingkylli ha kane ka por ïa kane ka sorkar MDA. La ïathuh ba une u Badri Rai u pyntrei lut ïa ki project baroh ha kane ka jylla Meghalaya, wat hangthie hapoh Umiam ïa kata ka tourism project kaba ka sorkar ka la wanrah, dei une u juh hi u briew. Kumno ka lah ban long? Don ki khep kiba ym lah ban qualify lane ban jop ïa ka tender, na ka bukut ki ong dei ma u pat uba pyntrei ïa ka kam. Ko ki paidbah, sa katno kata ka sorkar MDA kan pynbieit ïa ngi? O, ïa ka Voice of the People Party kaba dang shu kha shen, kaba dang shu bat ïa ka bor tang hangtai hapoh KHADC. Ki la mut ban ïanujor bad ka sorkar lane ka party kaba la synshar ïa ka jylla mynta la Ardent. Hato ka long seh kaba shongnia ban ïanujor ïa u Bah Ardent kum u MLA bad ïa u Conrad kum u Chief Minister? Nujor ïa u Bah Ardent kum u MLA, nujor ïa u Conrad kum u MLA, kumno ki trei hangta te phin sa sngewthuh kein ko ki paidbah. Hynrei mynta ki pyrshang lyngba ki lad pathai khubor, khamtam na ki nongkyrshan kiba ïeit ïa kine ki seng kiba don ha ka MDA ban pynthame ïa u paidbah, ban pyni hana ba uta u Chief Minister u nongïalam jong ki te, o,